Yeroitra sesin pat nga kublei pi baro ha ka kerteng ka bathiam tam ka jong ujisu te ka benta ka bangawan ra shapi ha ka ni ka sngi ka de halor ka ni ka benta ka ba pi la request ya nga bat ki ba bon hi ngas ngo tho pi kwa bhai ka ni ka jing kai te de na mar ka ta ka daw ba utrai ru ula ai nga ka ni ka khubor te kum ta nga la sngo ba e ban wan ra shapi ka ni ka khubor te ka tu ka ba nga aji hi kai men ha ka tu ka sngi chapang ka tu ka om phniang te ki ba bon kim da sngo tho bha kim la shampang bha ayu nga ong te na mar ba om phniang ru ka dei ka wei ka dak jong umen sim ba khoi te de na mar ka ta ka daw nga kwa bangan kran khin tiat ba phin sngo tho te ki don ki balak lianga long ne man pendon kam da ka ju ko om phniang ye ki wei ru ki jat jing duai ki benta te long ba phin le tang ba phin duai pat halai jongi benta da ka ju ko om phniang ru ka long te kumbang ala ong ye pi sa ai tang kumba light drop kam da mut e ba phin pen biang bi ya ka ta ka light drop han re light drop ka thau ba khin diat kam da don kam e shibon te han re khin diat ka la biang ye pi ba phin pen sle te namar ba ka de ka ba utrai u hoi ngala tip ikani ka ji kai la slam te han re nama ba ngadang udang syukren pat utrai nga men ha ka tu ka sngi ya ka tu ka benta te nga ru ngan le e ka ta pat nga the kum ni ngan pen e pi nga the kum tu khin diat te ha khli jong nga pat nga le nga the kum tu kan tang ka tu te nge philas ngo tho te nga the kum tu kan nga the nan ni na po khli nga the be nang ni kum tu nan ne te nga ngo tho ka don ka jing pher bat habang apik yala di rung i bah brio bah te nadu bangal le ya kane te nga kwa ban ya tho e phi ba ko om phniang te ka sa hi ko om phniang te han rei balai pat ka don ka bor ha ka ni ko om phniang ka daw ka long ba ngi ko ngo ya ka e ka ba utrai ukran kat ba kum ka tin ka jong uplay bat habang la pen kentang ha ka kerteng ka jong uplay pa uplay khun uplay mesin ba khoi bat haba nila tap da ka snam ka jong jisu bat haba ngile kamut kalong shisha ka bor bat kalong shisha ka jing kur khu bat kalong shisha ka jing mentoy bat kalong shisha ka jing khia yengi namar balai namar ka daw ka bakraw ka long bangi ko ngo bat ngile ru ha ka kerteng ka jong trai te ngate yala de ngala kut jing mot ba kat ba ka jing em ka jonga ka dang sa ha ka ni ka sla jo ni ka khandau ngan yai le man la ka sngi bat ngale men me thi sien bat men step hi sien ba nga sngu tho ka don ka bor ha ka ni ko om phniang namar ba kam dei ka ni ko om phniang han rei ka dei ka kerteng ka jong utrai bat ka dei ka bangi ko ngo kat ba kum ka tin ka jong ublai namar kata haba phishim khia phiru phinyo mat shibon ki jing kur khu leng ba ka ni ko om phniang ti don ki ba mud dor ki ong ba haban wan yang kendu ingan pha pen kentang han rei utrai ula ai nga da ka kerteng un network tower ka ba mut nang ni ru lada ngan pen kentang kata ka bor kan let hi shatu namar kam dei ka bor ka jonga ka bor ka jong ublai tu ublai jungi upadan habneng ula ban kur khu ingi chani cha khando ngaru habang la le ha ka kerteng ka jong utrai te compare phi don shatu phila bat ya ko om phniang jong phi kum to pat haba ngala pen kentang leng ba ka tu ka video men tu ka sngi ka ba mut la pen kentang i ki om phniang ki jong phi paro phi don kam satang ba phin shu duai ya ka tu ka benta ka ba nga ngala hikai ye phi komno ba phin duai don kam satang ya kata hi kam don kam e phi ba phin wan shani shanga te hanrei ka turu kala dei kata hi ka ba la pen kentang ha ka kerteng ka jong utrai bat ka jingkur khu kan yai long ya phi na ka wei ka por sha ka wei ka por te wat nom sngo tho bakla ban ong ba hap ban wan chane te ki ba kwa ban wan ru ya ka tangan om lai phi la ban wan phi kwa ban ya kendu yenga om lai phi la ban wan ya kendu yenga te hanrei ladang ala pen kentang nang ni kalawan hi ka jingkur khu shatu bat ke e ka dak ka ba ngi la ban sngo tho ba bleu piang sngo bha ya ka tu ka jing duai ka ba ngala duai man tu ka sngi ka long ka dak jong ka jing pen sle ha ba ngala duai ka tu ka benta ha ba utrai wala kren ye nga ba ha ka tu hi ka ru kom ngan kren ngaru ha ba ngala shu ko ngu kat kum ka tien ka jong ublai ngala yo e ka jing pen sle ba ka jing pen sle ka de ka dak jong ka jing pediang ka jong ublai ya kita ki jing kinya ki ba ha ki men barem ke don ka tu ka dak ka ba ki ra no ye ka tu
kajing knya ka baki bo ngi pat menta ha ba ngi duwai ngi sngo tho kajing priang hun ka jong utrai ka de ka dak jong kajing pensle te ka to ka ba ha ba let's phi menta ka ni ko om pniang phi pensle yala de phi sngo tho e kajing tersan ka to ka de ka dak jong kajing pensle lada phi tersan ka kli ka jong phi ka met jong phi boro shrin yang lada ka ni ka ti ka jong phi ru phim kwa ba phin chubo kum to han re phin ra ba kum to namar kini kemut ka to ka de ka jing pensle namar ha ka por ka ba ngaduai nga sit bo be ka kti chapo han re utrai penra be nga kum to da penra nga song tho ba ka de ka jing pensle ka jong ble ka ba u ble u kwa nga ba ngan ra e ka kti shajrong ha ba ngaduai te kata kan ka de ka dak jong ka jing pensle ha ka Old Testament namar menta ka singin ekran chpa mun sim ba khoi tengan beteng dia ingkring kompani ang kendiat kenang ba pendep sngoto ha ka Old Testament la shujit e kibreu ban pensle te menta pa ha ka New Testament la shujit ya ki ba ha ka Old Testament ru te henrei menta pat dai shu da kibreu ki ban let ban pensle henrei mun sim u blai u pet nabneng yangi hato ni long ne em kita kiba bet ban yo e ka jing pensle ban menta pat u blai pensle bet na phang pensle bet ya ki khlong ru la pensle ki khna ula pensle kan thai shin rang bar khoi ula ban pensle kat ba u man sim u blai u shem sngo ba kat ka ba u blai u shem sngo ba u pensle hi dala de pat ka ni ka jing pensle pat ka mot ka wan do man sim ba khoi hoi teng teng ka transfer ka toit leng ba jonga shapi te henrei ka taru ka de ka por ka jong man sim ba khoi henrei ha ki por ki ba min chwa te ka mot tangki shakri ki jong utrai ki bale ben pensle henrei man ta pat u man sim u blai ula ban pensle direct e phiru te don pa u pensle leng ba jong ngi ki shakri ki jong utrai ru ngas ngo tho kom to ha ka por banga pendwai ki briu ka don ka ba ka toit ka jing pensle na nga shaki te henrei don pat ki ba dai e ba tang na ki shakri kila ban yo hi ma ki direct ru now play kata ka jing pensle te kata ka jing pensle phi ban sngo tho ka to ka ba phila khlut baro shiron yang phi tersan wat nom shep ting ka to ka de jing pensle ka ba rem ba ka ba phim la ban thiet da ka dor la ne da usbai amen te man ta ni ya no shaki mat preng ka ne ka jing hikai ka de ka ba phin tip ba te phi ban tip na do bas dang ha do ba kut khnang ba kan nom long ka e ru ka banเป็นบักลายพี่แต่นี่กองเงียบมันเป็นชายพี่แต่ยาวมันเสียมบักโคดพี่ยกกุมนัวยาวมันเสียมบักโคดกับหมดแล้วได้กี่เดย์กี่มีกี่ปากี่จงพี่กี่มีกี่ปากี่จงพี่กี่เดย์กี่บัดติบยาวตรายกี่เดย์กี่บัดชักริ้วตรายแต่กับหมดแล้วได้พี่นักดูดังเริดมาร์สันดับชิตยาวแล้วเนี่ยอาร์ตยาวอีลาเล็ดมันเป็นกึ่งตังพี่ใช้ยิงมันเนี่ยleng bagi pastor te maki kilapen kentang e pihak kerteng ke jong blai pau blai khun blai men sim bakhoi ka bamot men sim bakhoi phila yo priang na do ka por ka ba phidang na lada philong ki kme ki pa ki badap daw men sim bakhoi phila hi kai bhai ki khon ki jong phi ha kalenti ka badai phiken mawe ka hana kumno bakala hi kai yo khna na do ba udang ret bat kadang shu e bonye u ka mot dang ret ngi e bonye ki khon ka no Arsenal te kamut dang rit bhau Samuel kala let ban bo shaka temple bat u Eli bat ni yu i udang kena bha ba u blai ulakren ya u Samuel hado ompat sngot ho ikasur ka jong u hado Eli u sngot ho bat ula batai ba dei ba u blai ukren ya u kabamut nadu dang kena u Samuel u mensim u blai u klem kan riak no u habalapun ya uru lapun da kajingkular kamut nadu kak po kak me ladon yo mensim bakhoi namar lapun ya uru da kajingkular namar bakalong kata ka balingki te haba ula he ula sanru lapen khoi lapen gentang ya u habala da prasngi ban haba ula don hapa ka temple ru ngiu i kajingdak ka jong mensim bakhoi ha u ba ula yo sngaw ka sur ka jong ublai ka ba mon ba nadu dang red ru phila yo lu payo mensim ba khoi la da ki me ki pa ki jong pi ki la pen kentang ya phi da ka ba ki yalam sha ki nong sha rai jong ka balang te la da kim phai din hi te ka mot mensim u blai u yai don ha po jong ki
Tikum tahi piru ki ba letse ki me ki pa ki jong pi ki klem kim day kita ki ba tip hayo try letse phim pat ngot ho ya kata ga jing don jong mun sim ba khoi ha po jong pi ti han rei phin ngau tho ba phila yo priang yo mun sim ba khoi nadu ba phila priang yo try jong yu jisu ha ka jingem ka jong pi namar ha bala pun yo try jong yi la pun do mun sim ba khoi u try jong yi long ba don yo mun sim ba khoi u ba dei ru kata ka dur jong ka jing pun sle u try jong yi u dei u bala sle try jong yi u dei u ba dap do mun sim ba khoi tila da philap diang yo jisu ha ka jingem ka jong pi ka ba mod ha ka jo ka por phila yo mun sim ba khoi ha ka jingem ka jong pi la da phi klem pai di no na utrai la da phi dang yai ne bat utrai ti hen rei kumba phi yo i yo trai jung yo jisu ha ba wan ban long briu shani shapa perthai wan ban long briu shani shapa perthai ha ba wan chua na ka jing long khlong usakna sapoi shadu ka jinglong rangba ti namar kata kadaw ngi haban thau ken yala de ngi haban thau yala de ba katna person ngi don kata ka jingdap ka jong mun sim ba khoi ha ka jing em ka jongi namar la dang ni phai lang bat nga na u na Ephesus kalanong ka ba saw ka khot ka ba khat lai ayu ka Bible ka ong ni pet Ephesus kalanong ka ba saw ka khot ka ba khat lai ayu ka Bible ka ong ti anda ni la yo poi baro sha ka ta ka jinglong ka wei ka jong ka jinget bat ka jing tip yo khon ublai hadu ka jinglong rang ba hadu ka jing thau ka jing ren yang ka jing dap ukres amen kau mat ka tien ka jong ublai ka khot yang ni shadu ka jing dap ren yang ka jong ukres kamu ka tien ka jong ublai ka khot yang ni hispa na ka hispa person ti ka mut phi haban thau ka nyela de phi haban thau yala de ba u men sim ublai udon kat no person ha ka jing em ka jong phi namar ka jing don ni la yo nadu bangilap diang yo try men sim ublai uladon henry kumbau try jungi wan na ka jing long klong kamut usan ka ba mut men sim ublai ru u de ban san ha ka jing em ka jongi u jisu u de ban san ha ka jing em ka jongi te kumba u try usan ha ka jing em ka jong phi u men sim ublai ru usan ha ka jing em ka jong phi te la da phi duna ka jing pendap jong men sim ba khoi ke ai ka dak pen sngo tho la da phi dang duna kata ka jing pendap ka jong men sim ba khoi ka ba mut ka do kan job bet ye phi balai ki don ki brio ki ba tang shi khil mat ki la la ban e ki jing ba mi ki jing len ki bas new balai pat ki don ki bom la namar badang klan ka do ka job ka do haba ka job ka do ka ba mon phi de ban sngo tho ba dang duna ka jing pendap ka jong men sim ba khoi ha ka jing em ka jong phi na mar badang duna palat dei namar kata ka daw ka klan palat ka do haba ka klan ka do phi rem ken ti namar kata ka daw don kam ye ka jing pendap jong men sim ba khoi ngi ni pet na ka tien ka jong ublai kam ke apostol kal nong ka ba saw do khat khat lai saw khat lai kam ki apostol kal nong ka ba saw ka khat ka ba khat lai ayu ka Bible ka ong Dek, kam ki apostol saw kam ki apostol saw lai phuai kam ki apostol kal nong ka ba saw ka khat ka ba lai phuai amen saw lai phuai anda ki la ya duai te la pen khyu ya kata ka jaka ha ka ba ki la ya seng bat la pendap ya ki baro do men sim ba khoi bat ki la kren ye ka tien u blai de ka jing shlor te ka mot ni don kam ye ka jing pendap ka jong men sim ba khoi ya kani ka heading ka ong ka balang ka ba duai diap ka mot hang ne ki don shibon ki khon ki jong u blai bat ha ba ki la ya duai la pendap ya ki do men sim ba khoi namar kata ba phin job ya ka do phi don kam ban pendap ya la di da men sim ba khoi ba phi haban duai ya ka jing pendap ka jong men sim ba khoi la da phi pendap ya la di da men sim ba khoi da ka ba phi duai ka ba mon phin job ya ka do ka klan
te kamut pin rembet hanre la daka klan ka man sim pin job ye ka do amen ti on le kum no pat ban pendap ba pin singo tho ba pin yo e ka jing pendap ka jong man sim ba khoi ha ba phila duwai kum bang la ong duwai e ka jing pendap ka jong man sim ba khoi ba ha ba phi puli ru e ka tin ka jong ublei le ye ka ha ba phi ruai da pen le jing mon duwai da pen le jing mon ruai ru bat puli e ka tin ka jong ublei ru te ka ba mon pin sa yo e ka jing pendap ka jong man sim ba khoi bat galatia kal nong ka pasan ka khot ka ba ar ku ar ye kito phidan kamban le practice ye kito phin le automatic kan wan ka jing pendap ka ba kin job le ka jing pendap ka jong man sim ba khoi kan wan ha ka jing em ka jong phi amen ti kum no pat phin ngau tho ba phi la dap da man sim ba khoi phi don kam ban ngau tho phi don kam ban tip ya la di ha to phi dap ne em da man sim ba khoi te ba phin tip ya kata ka ba mon man sim blay shuwa ba phi phin le bakla un I signal ya phi un I signal ya phi ngan I example ya phi ngi kan mau ya u sol but u David ba u de u Samuel u bala pensle ya ki te ngi kan mau ha ka por jong u David phinda puli ning kong Samuel kala nong ka ba khat riu ning kong Samuel kala nong ka ba khat riu ba kum no ha ba u Samuel u la let an pensle ya u David shua kata u la mut ban pensle ya ki wei pat ki khon jong u Jesse te henrei u man sim u blay u la kren ha u la kren ha u blay u la kren ha u ba dei u ne te kata kan ka ka jing pendap ka jong man sim ba khoi la da phila dap do man sim ba khoi chu wa ba phin le ba kla chu wa phin le pop un I signal ye phi un ong ye phi wa nam le ye kan ni wa nam le ye kan ni na mat kan ni ka long ka bom dei kan ni ka long ka ba bakla bat la da la pendap shisha ye phi do man sim ba khoi ka ba mon phin job ya kata ba phin nom le persya ya kata han regi don pat kini gi barang duna ka jing pendap u man sim u blay namar ba u don hi hapo jongki nadu ba kila pdiang yo trai te hen rei ha ba ukren ka ba mon ki yo sngo tang ba ka do pat ka job ki le persya te namar ba u man sim u blay u don hapo jongki ka don pat ka jing pen kendo hapo jongki bat ha bala pen kendo hapo ka jongki ka mon ki don hi ka jing sngo si bat ki kla ka ba mon ki kala ka ba mut no pat te henry ki ni pat ki bala dap ki job pet ken ya ka do ki ni pat ki bala dap da man sim ba khoi ka mut shua ba kin laptop u man sim u blay ula I signal ula kren wat le ka ni bat ki ru ki kong namal bala pendap ya ki do man sim ba khoi namar kata don kam ya ka jing pendap jong man sim ba khoi khnang ba ka do kan yap no pat u man sim u blay pat un im hapo jong yi amen te namar kata don kam ban job namar kata don kam ban job ya kedo do men sim ba khoi te akwa ban ya thu ye phi ba ka phniang ru ka de ka wei nakadak ka wei nakadak jong men sim ba khoi ngi kan mau ha ka tu ka lenong ka ba khan riu hi ha ka tu ka lenong ka ba khan riu hi PE Martin de pensle yo David ula donik taka jing pensle ka jong ublay ka bajur ha u bat ha ba u donik taka jing pensle ka bajur ha u ula let ban ya khun yo Goliath bat ula job ru yo Goliath ka ba mon ha ba ka jur ka jing pensle kita ki jing ki mat kham kraw ban yo Goliath ru han rangin job ba namar bajur ka jing pensle namar kata kini ki priyo ki batap da ka jing pensle kim ju phaidin lawan jing sakat no ru kita ki jing barok khat ki long bat ki beret kamat khrab kham palat ka jing khrab ban yo Goliath ru kin yo ba ye ka jing job kata ka de ka jing shisha te ki ni pat ki baduna ka jing pendap ka ba mod ki jing beret ru ki yo ba ki khrab palat ki sedang ban yam ki sedang ban khuslai bat kum ta ter ba ki rem no bat ka do ka job no ye ki te henry David ula job yo Goliath namar baka jur ka jing pensle namar katangi don kam ye ka jing pensle bat kumbang ala ong ye phi le kum no ban yo ka jing pendap men sim ba khoi phi don kam ban le ka ta ban men sim ba khoi ya kwa ban ya tho ye phi ulong ka bor
ngikit mau yo Samson haba kila ya le tamasa ha ka to yeng pakidulan ula pen klam mi ka to yeng haba ula kla ka bamon modur ula pen klam kat ya ka to yeng kalong ka bor man sim ba khoi ulong ka bor ubala pen klam ya ki kut jong setan namar kata la dang ngi bar khoi ngi don ya ka bor jong man sim ba khoi ki kut jong setan kin klam lot ki kam jong setan bar khoi kin do jan namar kata angin long ki patap do man sim ba khoi namar man sim ba khoi ulong ka bor ban ya khun man pendekut ban pen klam ya ki kut jong setan bar khoi aman bat ngin ya pe na nong bishar kala nong ka ba khat sao ka khat ka ba hin riu ayu ka bible ka ong khat sao hin riu nong bishar nong bishar ka khat ka ba hin riu ka ong kum not ngin pe tiu man sim utrai ula wan bor ba halor jong u ba ulaka kum bakat ye khun blang ti cham la don hakakti ula kat ye nu yo sing khan raw la ong hakmi u sing khan raw ula krho persya ye u haba ong sing khan raw ngis ngau tho ka mon u sing u badang samla hisin bo ong dang samla ka bo badang klan ba ka ba mon ba lada ka jing ka kraw sakat no ka klan sakat no ka nuru henry lada phijur ka jing pinsle ka to ka jing ka long tam kum id khiu ha khmat chong phi ngang la mat ekani ngalong jai bet simple bet job bet judani bala manya khun persya nama balai haba jur ka jing pensle judan jing ru em namar katangi haban don ngi haban dap do mensim la ong no teu mensim trai ula wanjur de ban wanda ka por mensim jong trai u de ban wanda ka por ha ka jing em ka jong phi ba ki jing ki jing le bar khoi phin job pat la da phin job ka ba mon ka long shisha ka jing kmen ye phi une u Samson ula le kumno u Samson ula penya ya une u sing samla kum ya ikhon lang brat phi ru an pen kraw ki jing ki badon ha ka jing em ka jong phi henry kerdam be ha ka jat wat nam aili henry tang la da phi dap do mun sim ba khoi phen job ikini ki ki bar khoi lem da kom ta te em tinga kwa bani thu e phi ba ka ni ka di ka por ka jong no ka di ka por ka jong mun sim ba khoi ka di ka ya ka jong mun sim ba khoi ti na mar ba ka de ka ya jong mun sim ba khoi te ni don kam man karpat yo mun sim ba khoi ni don kam man karpat yo mun sim ba khoi ba ra bor ho on nim la ban penya klat yo ble pau ble khon ble mun sim ba khoi te henry phi don kam man duai lang ya kini ba ro lai New ha ka Old Testament u blei u pau bha ha ka New Testament u khon u pau bha bat ha ka ya ka jongi pat onda ha ba u Jisu la kieu shabneng u dei u man siem ba khoi u ba pau bha te han re ye ki ni ba ro lai ngim la ban kan tat ngim la ban penya klan ngi de ban duai ha ka teng ka jong pa ngin pa ni ki jing don kam ki jongi ha ka teng ka jong u Jisu bat ngin duai ngin khat kerpat ye ka jing petngen ka jing pensat bor ha u man siem ba khoi ngin don kam bet ban le ye ka ni nginom klet ye ki ni nginom la ban penya klat ru ya ki ni da le ru em tengan IAP ka wi ka jing ruai na ka jing ruai jong ka balang presbyterian ka ba phila ban pliet na ka lanong ka ba ars pa prapo ar man ruai ka ni ka jing ruai bat ondang la det man ruai ka ni ka jing ruai ngan sa ai ka jing batai jong ka jing mut jong ka ni ka jing ruai na ma ka ni ka jing ruai ka ni ka jing ruai shaman sim tengan sa batai pat ye phi ka jing mut jong ni ka jing ruai ba la da phila long kum ne ka mut phila dap si sha da man sim ba khoi tengan ya ruai man ta to ing ha po jong nga ko ding jong u blei to ing ba ka do no jong nga kan da khoi to ing kat ba ngan ni chet ham ya u blei to ing ba ka jing et jong ga kan das kem to ing ha po jong nga ku ding
Jong u blei to nang ing kham liêu nga pan nang ing ba ca jing qua chong nga tăng ca wei gan ko man ban le tăng ca mon jong u blei to ing ha po jong nga cô đinh jong u blei to ing la ca lột gạt ba đón to chim ai to ing ba ca mình xiêm cho nga cần đã im ban sâu ik tiền jai jai grandpa xiao u blei to ing ha po jong nga cô đinh jong u blei jing du wai ka mình xiêm to ai ba ngăn say gan kêu công trình cô nhà ba cô cha u blei bla po yang ngâu tin đặt ha khat jing ai ai tes ngap ngan batai mentai ni ka jing mot jong ka ni ka jing ruai ka ni ka khat ka bening kong ko ong kum no ko ong tu ing ha po jong nga ko ding jong u blei tu ing ba ka do no jong nga kan da khoi tu ing kat bangan e chirham yo u blei tu ing ba ka jinget jong nga kan da scam la dala ing ha po ka do no ka jong pi da ka ni ka ding ka jong ben siam ba khoi ngani tho e pi don ni ka ta jinget ka bas scam te check phai la de pi don em ta ka jinget ha ba pi la duai pi la pan pi don em ka jinget la da pi don ni ka jinget ka ba mo la pendap ya pi do men sim ba khoi nga sim ba nga duai nget bet long bet job bet yo ju ba bet balai nget bet te ka ni ka khat ka ba ar ko ong kum no ko ong nang ing kham jiliu nang ing ba ka jingkwa junga tang ka wei kan komen ban le tang ka mon jong u blei la dala ing shisha ya pi de ka ding ka jong u blei la dala pendap ya pi do men sim ba khoi ka ba mon pi don ni ka ding ka jong u blei bat pin kwa be tang ban pen sngo ba hayo blei pin nam kwa shu ki aka jong ka ni ka prathai henry pin chu wat be ki lat ke lan ti da kum no tang ban pen sngo ba hayo blei hayeng jungi habangi shna yeng kum to ngim ju ai kwai ngim ju ai be tu ki breu kin nam sham sngo ba hayangi henry u blei tu de ban sham sngo ba ai ka prathai kan thut tam u blei jonga tum de ban thut yo blei jonga tangan pen kemen ba ngawat be ki lat ke lan ti kum no ngan pen kemen yo try ai ba ki breu kin sngo si yang tam u blei jonga tu nam sngo si ka ba mut ye ka e ka ba ngale na ka ba u blei ken kin sngo si de re bangan le sniu ki kata te u blei ru sngo ba hi re te ka ba mut kum ta kan la da phila don chi shai ka do not ka jong u blei la da phila ing chi sha da ka ding ka ba mut phin kwa be da kum nu ban pen sngo ba u blei tang ba le yo pen sngo ba u blei ka do not jong phi ka shat man han re la da phila kum pen sngo si kan don ka jing thang ha ka do nu ka jong phi ba phila pen sngo si yo try bat ka ni ka ba kham sngo tan nat ka ni ka khat ka ba lai ko ong tu ing ha po jong nga ku ding jong u blei tu ing la ka lut kat ba don tu shim e tu ing ba ka man sim jong nga kan da im ban sngo ik tien jai jai kran pa sia u blei nga kwa ba ni thu e phi ka do not ka jong nga la thang arpho duna arpho sin duna kom to ngam da kan mau ba ha han dai ski khat nyau khat prasien la da ngam bakla ba ka ding ka jong blei ka la thang hang ni kumba Moses ulayo i ya tu ka ding ka balaka ka ba ing henry kam shem la ingdo te kam shem la ingdo bat pidon kam man sngo tho balak thang ya ka do not ka jong phi ha bala thang pin sas dang ban yo sngo ya ka sur ka jong bleng balai nga ju yo sngo ya ka sur ka jong bleng namar bala thang ya nga daga ding ka jong bleng bat hisin bala thang ka ba mut ka pop kam ju shan ka pop ka badan hapi ka haban ing ka haban do ka haban dam bat kam la hi re ban nes klem kata ka de ka jing shisha namar kata don kam ni ka jing thang ka jong ka ding man sim ba khoi bat la da la thang ka ba mot pinsa sedang ban yo sngo ya sur ka jong bleng kum ba samuel yo sngo shuwa ba on le pop ulamot ban pen sle bakla te henry namar bu dap do man sim ba khoi
mensiam ublay ulakran yo asngau ka sur ka jong play haba yo asngau ru ko ngo kibam pat dapat yo asngau ru ngap la kasna sai kelaba mot pat chibit lele re kumta te ani ka khat ka basaw ko ong ba ka jing duwai ka mensiam ka mi na ka do nuan kata ka de ka jing shisha la da phidap hi do mensiam ba khoi la phi nang duwai ne phim nang duwai ne lele ka jing duwai jong phi ka kiu ha khmat chong ublay kum to kum ba kiu ka jing knya ka ba u ebel ulak knya khmat chong ublay namar balay namar duwai da ka mensiam baro da ka do nu baro mai ngu yu ble habang duwai na ka benta ka jong phi baro ngat duwai da ka mensiam baro da ka do nu baro ngada kuat phiru baro phinya duwai da ka mensiam baro phinya duwai da ka do nu baro te menta pat ngan kran khin diat chapang ka jing pen baptis jong mensiam ba khoi ka jing pen baptis pen ngam ka ba ki pastor ki pen ngam yangi ka tu ka de ka ba ublei upen den kam da ki pastor kat ba kani ka jing pen baptis ka jong mensiam ba khoi pat dei da ki pastor han rei mensiam ba khoi wan ban pen baptis hi phi nga ha ba ngala kwa ban yo e kani ka jing pen baptis jong mensiam ba khoi ngala duwai ar benai ngala duwai bat ublei ula pen pau ya nga ba ngadon kam ban pen kre shwa ya la de ngade ban long chua kum kata ka nong let kurem ban pen itanat yaw to kurem ubolong try jongi ban kiar na ki ki bam kentang bat ban le tang ki ba kentang namar kata nga ong hi wa jupe ki bam kentang ki badon ha kan ki YouTube channel han repet tang ki ba kentang pila ban pe ki news lele te pila ban pe ki sport lele lani ki tu ki ba hikai ban chat jing chat ki ba long jing man toy ya phi le se phim nang re ban chat jing chat le se kom kita ki ba a ji kai ya phi ha ka bai dei ba ka koi ka khia te lele re te phila ban pet rei ki hi ki bom te ki bom long ka jing man toy ya phi ki ba long tang ban chu pen bernia te ka mot kum ye kita te wat nom pet ki ba chu pen bernia hi ki de ki bom pen man toy ya phi ye kita phi ha ban kia te la da phila kia re kita phi ha ban duwai la da phim duwai la da phim pan phinam yo da le ru em ka jing pen baptis men sim ba khoi ka dei tang ki te ki ba pan la da phim pan ka mot phinam yo ini pet kat bakum kak cien ka jong ublei yo ba phi ong pat bangala kren gulmar te pinda pet na kam ki apostol kane kala nong ka ba ar pin i hang ne ba ngine pet kane ka khot ka ba sa ko ong bat la pendap ya ki baro do mensim ba khoj bat ki la yas dang ban kren ha ki wei pat ki thlet kat kum ba u mensim ula ai bor ya ki ban kren kamut da pila yo e ka jing pen baptis u mensim ba khoj pin sngau tho tang la da pila kren da ki wei pat ki thlet te ka ba mon ba pila kren da ki wei pat ki thlet ka ta ka de ba pila yo e ka jing pen baptis u mensim ba khoj te wat nom le ran na mar don ki ba le ran ru ki set no e ka shintur ka jong ki kim nuot bakin pen mi ya ka to ka e ka ba mi na ka don ka jong pi bat wat nom pen bot ru don ki ba pen bot ru ban pen bot ru mlong re te wat nom pen bot re te hen re ha ba pila duai ha ba mensim u ble wan pen baptis ye pi ka ba mot kan sa mi hi na ka don ka jong pi te don ki ba yo shibon don ba yo khindiat kat kumba u ble u ai bor ye pi kat kumba u mensim u ble u ai bor ye pi compare ki don ki ba nang roi man la ka sngiru te hen re om baro pat ki balong kumta te hen re la phi yo khindiat ni shibon lele don kam tang ka jing pen baptis ka jong mensim ba khoi pat ni ka jing pen baptis mensim ba khoi ka long ka ba don kam phin khlan ba ba phin ai ji hi kai ru pat kan long ru ka jing kur khui ki mensim ki ba kordor ha ba ki snap ye ka jing hi kai ka ba phi hi kai ara phi dei kita ki bala pen baptis hi sha do mensim ba khoi bat u setan ru sngo tho e ka jing duai ni na mar bangi la kham ya kham sha khmat te ting la dang le baklau setan ujuan man ktak ti nga bang tang shu duai da kan ni ka jing duai u setan u pet no wot kum to te dang le pop tang i ber ru kamut ka don be ka jing pen thot ka jong setan nga tinga ju duai ha kini bat u pet no tinga ye le hi bangan lat na ki hi pop bari ru ki bangam tip ru ba bleun nang pen tip yang ngai ke ka bedai ke ka bom dai pat kat ka bang tip ngan wan ra shapi bang ra kwa e phi baro phinya tip ke ka badon hanga ngan wan ra ba la kalong ka ji kai ka balang kot ka bajrong kanu ka bantang ngan wan ra ba kat ka ba bleu la hi kai yang ya phi ngalong la kroi ba wan ra ti wa nom ben ru namar ba phinda pet na ka tu kalenong hi ka ju kalenong ka ba ar
งินได้ไปกันนี่ก็คัดกับก็นัวกันนี่ก็คัดกับคัดลายแล้วออกหันไรกี่เว้ยดากับเบนกิเลยอ่องกิเลยกระดังวันทำไมดอนกี่เบนรู้หาบังยี่ด้วยกินี่จะจริงด้วยเตวันนมเบนน้ำมันนี่ก็ได้กัดกุมกักเตียงก็จะอุบเลยเตลาดาพิลากุมเบนจุลเลยระพี่เคลมเต็บระอุบเลยอุนมาบพี่วันน้ำอ่องเราอ่องอะไรกันเบนยูมันสิบกคุยกับมันดันจริงมาบชูคำได้ระกุมตาเตน้ำมันพิมพ์ปัดเต็บเลยระเตปันมาบโนนเอาทรายเตวันนมเบนกันเตแบบพินโยอย่างนี้ก็จริงเป็นแบบตัวมันสิบกคุยพี่หาบันเล็กนู้พี่หาบันปานเอาเลยลาดาพี่ปานพินน้ำโยพี่หาบันปานพี่หาบันด้วยพี่หาบันเล็กสเปเชียลอยู่กัมดพินสิโยบัดอันดับพี่ละโยอย่างนี้ก็จริงเป็นแบบตัวมันสิบกคุยกัมดกันเบสบ้านามาร์กดอนกับบัวเต็งพิสงบขัดบันด้วยให้กินนี่กินตาเตเห็นระยะกันนี่ก็จริงด้วยปัดอันดับพี่ละโยพี่ดอนกำบันด้วยมันละก็สงีอยากนี่ก็จริงด้วยจงกระจิงเป็นบัพติสมันเสียบคุยแต่ขันยันอีจิงฮิกายเรียงเงยพิลายโยฮีกระจิงมันต้อยบัดพิลายโยกระจิงกระคู่แต่พิเดบันสงโทใบกันนี่กระจิงเป็นบัพติสมันเสียบคุยกระเดบัดกระบะมันเสียบคุยฮีวันนั้นเป็นบัพติสเพีอมเดกตัวกระบะกิพาสตอร์กิเป็นบัพติสเพีบัดเพนสสงโทบัดพิลายโยตั้งระดับพิลาละวันด้วยให้กิเวบัดกิทเลียนแต่วัดนำเป็นบทเห็นไรด้วยแต่กระบะมีนักโดดหลุดกระจอมพีดอนกิบักกลอนดอนหลุดกิบัมกลอนยิ้มละวันโบโปดเยกตาเตงเงยพิลาสงโทแต่โตเบลย์นางโยบันกระคุยพี่นักวิกปอร์ชกวิกปอร์ยโรอิตรา